Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Lawei Kari Sports Social and Cultural Club. Kala penkut no ya ka Jingïakop Siat Carom ya ka balatip kum ka 16 Lawei Kari Sports Open Carom Championship arajar arpulai haka Henry teri ujemang hamalai maudat baki. Minta usnem gani ka Jingïakop ka bala sedang nado ka arterik jong bena jemang kalong ka baduna bha haka liang kinong wan ya shimbenta ha ka bakila don tangkum bakhandai pongut kibala ya shimbenta haka men's single, men's double, women's single, mixed double but veteran. Hagani ka ngile don langru UMLA Kamaulai constituency uba Bright Star Well Marbanyang ubalalong kum kongsan harengkat ka jinga don lang kidikot ka Megalia Carom Association kiba kintum yo secretary uba Ferdinand Nongkendri pat kum juru kidikot ka Lawei Kari kata u president uba G Lemba u secretary ba A Karim chief advisor ba Bon Langwar bat kiwei ya ka White Slam layo ra do ba Anthony Bla ya ka nam la do ha ka boys single layo ra do kitbok langkar kamni kat ba ha ka veteran singles layo ra da monohar thapa ha ka liang ka women's single layo ra da ka kong Sukmon Mukim ha ka mixed double layo ra da ka kong S Nongbet ba do ba Robin Rani kat ba ha ka men's double layo ra da ba Celestine Sim bat Dipak Sewa ha ba pai pat sya ka jingele ka kinhon na ka team event layo ra da ka nice cultural club.